Na Rympei U ke channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kekerwa kabla thok do ba PS leng do kaban ketik ke jing mujing perkhat jong ki paidbah Bri U Hynñiewtrep kabla ong kumni ke jing khang ti do yong jong NGT kedik ke buj ban yo group ya ki private land ba ki try jaka kin surrender no hakmat jong ki company bat ki try jaka pat kin long tang kum kita kin nong tong kin nong thok ding jong ki company jong ki bar jalla lada phim nge jakata pe nuksai ki par maushun hajain the hills phimut dam dei batre ki company ban trei hi lelei da ki trajaka hatu amla sha khang katta haka NGT pula bo ya kani kecing kali kaban ketik bahai ke jimut jing perkhat jang ki paidbah pusan bha parari na ya komen to ho basya penduk ja penduk khau ki para Khasi jangi khantam haki jaka baki yati doyong kumni shu ba PS ulong kumni red hole mining kadai ke traditional mining jangi ki reulom lani kita ki tribals jang ke jella ke jingsha khen be an ke kamti doyong hapo ke jella ke ketak nengkong ya ke hok long try jang ke jet ben riu bat ke pau ke jing feel bat ke jing bamler kam ki nong thau an bat ke liang persha bat ke liang sinchar kumjo bat syrtok ki paidbah pat jang ke Khasi setangkat no por ngin salong shisha kita ki nong tong ki nong thok ding jang ki company bar jella lada ki nong yalam jong ni ken thop ya ki hinre phongut ki MLA MP bat ki MDCs kim shim khia ki kutang ka kenno ken thok bat ka kenno iwe ye iwe kani ka de ka kerwo ka bla thok ba PS leng do halor ka jinglong jingman hapok ka jela jeng imenta ka bala abun kata shisha ya kata ka kamai ka ji per kamai jakpo jong ki paidbah Bri U Hynñiewtrep.